Good morning. Nga pdiang subhaya pi baro syakani ka jingshakri jong ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Pohkseh. Bat ngangit sngewbha pinyo iki jingmentoy ki bakordor bha lyngba jokani ka jingshakri jongi. Bat shwa bengin ya chakmat tungin net U Blei ka duwai. Ngiwan na kamat jong me ko try menta ka step ngiwan ban ai ngu me ko try bakum ka Jingiaseng Khynnah ngiyo ban penlong ye kani ka online service so try ban ngangit sngewbha baro ki hep ki berit kinyo ka jingmentoy ka bakin jaman sim lyngba jokani ka online service ban ngangit sngewbha me mendon kat bakani ka jingshakri baro ka we bat kamtam inong kren badi ban ai ka jingkren jo kani ka por men kershan bori trakana do umin sim jong me to shimti kani ka sngi brangsa ngi pan kini baro ka kerteng ka beim ka badon bortam ka jong me uji sukris. Amen. Dia kini kapor nginyo banyeruai lang na ka kot jingrai ka bahenriu spa san na ka bathmai bat ka basan spa khandai pho na ka barim bat hadin jo kani ngan kot ye we ne ki khun samla jong ka balang I Miss Donna Lingdo bin ai ka jing police dang badwai Jisu so bagi kena dabda jing isle ulong halakas ngiru sumar haket gap neng lau shong ngangate bha udang I bau lap yang ruyanga udang inya ungan yaro ula syahaka lada kelinga sukum no ulayap nama jonga baru ong ruha ka Bible kena retuan hanga ngangate bha udang I bau lap yang ruyanga udang inya ungan yaro ula syahaka dingna kum tangalawan shu Jisu kum badai yang abale ngada duwai da ka donun bahaungan yoyai ne ngangate bha udang I bau lap yang ruyanga udang inya ungan yaro ula syahaka dingna ki jing duwai jong ki kena ngate baun sabu dry ali wan shu Jisu yungin yaro klem dawai ngangate bha udang I bau lap yang ruyanga udang inya ungan yaro ula syahaka dingna shwa bangan le chajing duwai nga ka ban pli ka to kan ni na kdien ka U Blei kata na ka jingwai sam ka baru puar ka ban ka dikot ka banikong hado ka dikot ka baar kikintien ki bong kumnia kamin sim jonga ka upkermen tang U Blei na u kawan ka jingpen im jonga tang ma u balong umau siang jonga bar ka jingpen im jonga ulong ka kut bajrong jonga on pen ki yanga to in pa jing duwai pa jingi ba neng se sien ka por ngi wan ai ngu imi atrai had ka sngi step up nai ngu ka ki yim kan tang ka jong mi atrai ni yo sai sien atrai ben yo sngo ki khubor ki jong mi atrai ben yo ro ka teng jong mi but ban ban ai ngu imi atrai ki jing ki jong mi atrai ba me dan ka ban ngi mi ju no ai ni la nu ba kham tam ki khon ki habrit ki ba
bedang red atrai ki bedang yok sngewbha kan ni atrai ba kin yok sngewbha ta ka jingkran na Mrs Viera Wanshong i belong ru ino hikai jong ka school pen pau i bala ban yarap i kikum ki khon kha bre ban yok shibun ki jing kyrkhu na ki ban pincham phang ya ki atrai dan kat atrai ta jongi baro atrai ni ka por bar ki e baro bangi shem bun ki jing e bangi shem atrai hen rengi khot i mi atrai ngi wanak mat jong mi atrai ngi yai pha shi mi atrai me dan kat ban ngi mem ji e no atrai ngi lanu no ru me yok sngewbha bangi khot i me pa siaw ki sko gi mi atrai bangi wan cham mi atrai bangi jan cham mi atrai wala kalong kumnu ka jing e ka babun trai ka jing ele ka babun trai ka pertain rengi dan kat ban mi de me dan kat ban ngi mem ji e no atrai lanu no ru ki e baro ki long ki penya ki jong mi atrai ka long hi ka mon ka jong mi atrai he bangi ya hang no bangi dan atrai dan kat bakan ni ka ptayo bangi nyat mentar atrai kan long ka jing kyrkhu ngi wi atrai na ki e malat ni ki jing pang ke ba e malat ni ki jing ma ki jing sa atrai to ke to dai ngi wi atrai bar kham tam ki hab ki bar atrai yang ngi ki khun samla ba ki rang ba balarang ba asan dan kat ngi wi atrai ka por pa na ka teng ka pdiang tam jimi atrai bi Jesus Christ amen Tiha kani kapor ngin poi shikui pat ka benta ka bakham kong san kata bangin yo no ya ka jingkren na iwe ni kilong kami bat ino hikai jong ka school pen pau i Mrs Viera Wanshong bat ngangit scam ngin yo bon ki jing bentoi lyngba jong i na ka ktien ka jong U Blei bat shwa bangin poi shata ngin yo ya ka praise and worship na ka praise and worship team Hallelujah, Amen. Burom Eucharist Baro. Hallelujah, Amen. Dung Jisu Ben Long Sim. Ha Bola Gamen Sim. Ngien ai ngôกันba im oh hallelujah amen khot ka bar wan khna ya ro jam ko ma ya ro jam wan khna ya ro jam oh hallelujah Hallelujah, Amen. Ulong undong penem ba inamen bareng ai la ka jing im Hallelujah, Amen. Junam ngin ngo you try Hallelujah, Amen. Jing ya ro ngin ya ai Hallelujah, Amen. Ha mneng lang ngin ya shem ha kmat ka ket bas kem burom sim to dem Hallelujah, Amen. Yin chim ta yang si sin khot ka balai ju nam min ngoi trai ju nam yin ngoi you try Hallelujah, Amen. Jing ya rong Hallelujah, Amen. Hab neng lang en ya shem hak mat ka ket bas kem ban burom sim to dem Hallelujah, Amen.
tempat uhi yat hajing syakasi yat hajing dum kami yat lang tang bat u Jisu sisian yat bat u Jisu yat menakas ngi yat tempat uhi yat bat u Jisu yat lang tang bat u Jisu yat hajing syakasi yat hajing dum kami yat menakas ngi yat tempat uhi yat hajing syakasi yat hajing dum kami yat lang tempat u Jisu U Blei pi baro haka bening kong ngi aingo U Blei ba usha yangi bangin yo ya kani kapor banya shakri lang u lyngba ko online service kumta naga Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Pohkseh ngi pdiang sngewbha pi ki heb Khynnah baro shakani ke jingmane lang jungi ban sngap ye ketin U Blei hakani kapor shabangin ya chakmat tung ini pendam haki jing duwai U Blei kupa jungi bah bening ngi aingo yami na margani ke sngi ba mi me ayangi ngi aingo yami ko try ba ngiyo ban yaseng ban penan burom bat kamtam ban sngap ketin ke jame to kyrkhu ko try be yangi we pi we bat yarap kamtam ki hep ki beret begila ban sngap ban sha skor ketin ke jong Blei to kyrkhu yangi we pi we ke jingiaseng lang ke jongi bat habangin sngap habangin yo sngo ketin ke jame kan long ke balapen gentang dami hi bangin yo bangin ya hakalinti kum ki khun ke jong me happening gani ke perthei ke badap de ke jingma bat ke badap de ke jingale to ri to sumaringi bat to sngo jing duai jing yani ke por haka kerteng uji sungi duai amen kabenta na ketin U Blei bangla pensyong nong rim kalong na ka shiti ka bening kong uyoknes kalenong ka basaw ka dekot ka bakat kendai ngi it mangi u naba ula it shwayengi ti hep beret ngakwa ye pi baro ki badan halaki jong ki yeng ki sem ki jong pi pin ye penbut lang bat nga kani ka por bat pin ong ka shiti bening kong uyoknes Kashiti baningkong yo anis, kalenong ka basaw kalenong kabasaw, ka dekot ka bakat kendai kadekot kabakat ni kendai, it mangi ya u ni iit mangi ya u, naba ula it shwayengi naba ula iit mani ong shwayengi, biang sa sisien ka shiti beningkong uyo anes kashiti ka baningkong yo anis, kalenong ka basaw kalenong kabasaw, ka dekot ka bakat kendai kadekot kabakat ni kendai, it mangi ya u ni iit mangi ya u, naba ula it shwayengi naba ula iit shwayengi, dongin ya pet kendiat manu balatho ya kani ka shiti bat ka kren shapang ke ya kani ka shiti la tho da u apostol Yohanes la tip ru ya u Yohanes kum u apostol jong ka jing ha kani ka shiti la tho tang shapang ka jing kum ta ka phang bangan kren ka long shapang ka jing ngadon artli ki jing kli bangan bu ya pi ha kani ka por ka bening kong balai ngi ya U Blei kejubab kelong naba ula shwayengi they have bread u Jisu ula shwayengi U Blei kupa jungi bahabning ula shwayengi bat kajing keli ka baar kumno U Blei u yengi U Blei u yengi da ka ba ula no yala ukun balakha marwe bansha yap halor kading pna Khnang bangin yo ya ka jing ka babam jukut ka jing U Blei ka long ka thmei jong ka jing ha ka long briu man briu bat ka por kum ka ding ka jing U Blei ka long kum ki phliak ding ka ba me ha ka do nut jong kita ki bakhot ki khun jong u bat ka ni ka penlong ye ki bakin yaki wei pat ban kham sngo thu
bha shapang kani ka jing it kadan ka wei ka jing thu khana shapang I wei ikna ibakreteng I Mary ini ikna ide ikun jong ki missionary ki ba one tray mission hangni hari India but isa hangni hadu ba indadap news nem ka kerta habakala day kapor ya I bandit school kikmi kikpa jong I kila pa no shala ka jong kari but ide na America but in ba insa no but la I jong I may I jong I kumta I may I jong I Mary I tap min sim ha ya I but man la kapor I juya thu khana na ka Bible kat ba I Mary I lak sedang ban tho ban puli I ju tho shi thi shala kikmi kikpa sha India kiru ki ju pa ya ki shi thi sha I but haka bening kong I may I ju pen puli ya ki shi thi na ka benta jong I pi kan hakitu ki por ki bamenswa ki knadat ki bapli ki briu ngamut pan ong habaro ki babon ki jaka mdan satya kum ki lat ki jongi hakini ki sngi menta ki sngi tingi don ki WhatsApp ki don ki Messenger ki don ki Facebook ki don ki Twitter but kum ta ter ngila ban pha ban communicate mo he bagi don sha jangai ru ngila ban ye kendu bat ki katno hajar mail ru ngila ban yo snow ya kasur ka snow tenat ka jongki bat kham tam hangni nyule I Mary bapli idang red idang news nem I ka kerta phila ban mudur be I mes bahai la ka jongki kmi kikpa bapli ru kile se ki mes bha bat ha ka ta kapor hab ban chu tho be tang da ka shithi mla ban sen ki ha kumenta tingi don ki video ngila ban video call ngila ban voice call ngila ban kanu ngila ban le ngila ban send message ha kanu ko por mo nrei ha ka por jung I hab chu tho be tang da ka shithi but slam I Mary ila nang hi ban puli ya ki shithi bala pha kikmi kikpa jung I but ha ka wi ka sngi ande ila janda prasnem ila yo pdiang ya ka shithi na I papa jung I but ha ka ta ka shithi labsu but ka pisa bat ka jing tho ka boong kun ka sngi kha jong phi kala jan bat phin sadap prasnem di ngala pha hangni ya ka pisa pa phin thiet Bible yala di kum ka jing ai sngewbha nangi imei bat ipa Maksudnya pedang yang terkasih Mary lah kemen hadok kata yang badiong kadi katahi ke bang kwa bantiet ngala angnut bantiet mutur idang prasnem ila kwa ban yo ke Bible la ka jonghi sabi ide kena iba minot betrei shitom masen sedang school le si moi la sabandak prasnem ti ila puli la penshitom ya la de ban puli bat kumta kam slam shu hi hadin jong kata Mary ila nang ban puli bat kumta la ong ba hadin jong kata dap da kajing kemen ban let thiet ya kata ka Bible bat anda hakwi ka ndala poi kata ka sngi kha jong I Mary bat I may it kilami na yeng ban let sha kata ka jaka badi kita kikot mo ki book stall bat nang ta pade ndala poi hang ta ni lakul mar ki bun kita kikot kat sapa pai de kikot sudah nang ta kidon kikot ki ba he kidon kikot ba ki beret hadu bi lakul mar jengmut ka bakumnungan thiet ka bakumnungan shim dai lapet bang ta nang ta kidon kini ki jingsop jung kini kikot baru de kini ki leather mo de kini kikot snie ki babha bat kilong ki barem dor ti nang ta pade hadu bang ta im nang shu ban perkhat kanungan thiet nang ta pade la ong la poi ha kata ka jaka badikot bad ila ong I ta ikong moi de sales girl ha ta I ong pitch ni kong ngadon kani ka pisaken ti ngakwa ban thiet artli ki kot ba ti dai mi I jung I don lang hang ta habi yo sngo ya katai la lingo I ong Mary believe ko thiet artli ki kot ba thiet tang ka wei kala biang em Mary yung ngakwa bangan ai kani ka wei ka kot ba sha I ta ikna nong India bat kani ka wei pat ngakwa ban bu ya la di dai mi it ila sngo tenat habi yo sngo ya kata
be ikwa bantiet ikita kikot ba but kum tahi ila thiet ikita kikot ba but ila let pai shayeng anda ila poi hayeng I mei it ila yarap ban pensong ya kata Bible ban pa sha India ringkat bat ka shiti sngongo yala kikmi kikpa kum ju ru ila tho ha kata ka shiti ban ai sha I wei ikna hari India I bakandai snem I Mary I puli ya ka Bible man kasngi ban tip shu sha phang ka jing it u Jisu bakat khat Bible ka ba iju sngo tanat kalong na katu ke bangila ya puli menne ngi it mangi u na ba ula it shwa yangi ka shiti beningkong yones kal nong ka basau ka khat bakat khat khandai man lagasngi imju klat ban duwai ya ita I paralok nong India I bam shim la ya kendu shu la slam ba in tip shapang ka jing it u Jisu bat kumnu ba ula sha halor ka ding pna na ka benta jong I Hadin be I Mary ila dep puli I let pai biang shari India banyarap ya ka commission but slam hadin kani ila ya kendu ya ita ikna iba ila pa ya ka Bible but iba ila ju duwai ya I lyngba kisnem ki balalet habret ke kabala penlong ya I Mary bantit ya ka Bible tip kede ke kadai ka jing it ka jong U Blei ka badon hakadot nuot jong I minba u try Jisu udang don hakane ka perthai ula ai ka wei ka hukum ya barok ki banget ka bamot na do ki knaret ka mapi ki khon samla ki long kmi ki long pa ki balasan ki balarang ba u ayangi ka wei ka hukum ka badon kamba bat kata ngila bansem na ka gospel ka jong Yohanes kalnong ka bakhat lai ka khot ka balai phosau ka hukum bathamai nga ai happy ba phen ye it paralokhi kumba ngala it ye phi ba phiru phen ye it paralokhi ban penkut ya kani ka jingkren jonga ha kani ka por tungin pan ka bor na U Blei ba un pendap yangi da ka jing it kumba I Mary ila ai ya ka kot ba bat ila duwai na ka benta ita I khynnah nong India kumju ru ka khot yangi ki hep khynnah bangin don ya ka jing it U Blei da ka bas dang shwana la ki yeng ki sem bat ki paramajan kumju ya ki paralok jongi bangin ye it iwei ya iwei pat ngakwa bahak ni kapor ngine pet iwei I jingrai ling baka video ka bahikai yangi kumnu bangi dei ban it iwei ya iwei today? How can we give our lives away? How can we love our parents and obey? Fill us with your love and show us the way. We love because God first loved us. God is love and He first loved us. We love because God first loved us. God is love and He first loved us. Jesus loved His neighbors every day. And Jesus gave His life away. Jesus loved His Father, He always obeyed. Fill us with your love
19. Ti heb berit hakani kapor ngekerpat ipi baro ki badan hala ki jong ki yeng ki sam gini yeng lang ngin ya duwai kani kapor ngin pan kebon U Blei bon pan bon ayengi ya bon pendap iki do not jongi da ka jeng i ke jong u pen bot na dien jong amo heb Jisu be i ngi aingo ya me namar kani ka kubor ke bakran yengi hakani ka step tu hikai yengi bangin long ki khynnah ki batips ngi bat pendap yengi da ka jing iet ka jong me ha ka kerteng uji sungi duwai amen Ngi ai ngu U Blei na benta ketu ka kubor ke ba sngo thiang ba ke ba kodor ke ba ula ai lyngba ji Mrs. Viara Wanshong ba ngangit skem ngi la shashkor bhaya ka ba ngin pindon kam bhaya ka ke jing jongi ba man la ka sngi to U Blei unang kyrkhu Mrs. Viara Wanshong ba ka yeng ka sem ke jongi baro ko we ba kin nang shakri u khambha ti hakani ka por ngi la poi pat shaka ba wai jong ka jingshakri jongi ti shwa bangin wai ngin ruai lang na ka jing ruai ka ba sanspa khandai puar but sanspa nyop pra na ka kot jingruai bat hadian juga ni ka jingruai ngan kerpat biang saji sin ya Mrs. Viara Wanshong ban kyrkhu penwai kerpat ipi ki heb ki berit ki badan hala ki jong ki yeng sngewbha ban ye yeng ngin ya duwai bu ki kti kum ne ngin ya duwai ha ka bawai no to ai ba ka jing ai e ka jong Jesus Christ ba dry ka jing eat ba ka jong Blei ku pa lam ka jing slok ka pathiang ka ba penchat por ka jong men sim ba khot na du mentaj du ki bom ju kut ru amen